Te peit mynta ngan batai ïa phi ïa une uwei u duwai kynbat uba ïadei bha ïa kine kiba pang thied, kiba tyrsain, kiba khluit ki kti ki kjat, kiba pang syngkai bad kine kiba pang stroke. Te phi ïohi hangne ïa une uwei u kynbat, nga ngeit ba phi ithuh bha kum ïa une. U shait don ha ki kylleng ki jaka, ki sla ki long kumne. Peit bha, nga ngeit ba phi ju ïohi kum une, u don ha ki kylleng ki jaka. Te phin leh kumno, ngan ïathuh ïa phi. Phi tih ïa ki thied jong une, nangta sa shet ïa ka dawai, nangta sa dih, u ïarap ïa kine kiba pang thied, kiba pang syngkai, kiba khluit ki kti ki kjat, kiba tyrsain bad kiba pang stroke. Nangta kiwei kiwei ki kynbat ruh ki dang don hi, te lada phi kwah ban tip ngan sa pyni ïa phi ha kawei pat ka video, ynda nga la ïoh por ban ring video, hynrei mynta nga ïoh por ban ring ïa une uwei, te nga ngeit ba ka long ka jingïarap bad ka jingmyntoi na bynta jong phi. Te lada phi kwah ban kylli jingkylli ruh sngewbha sa kylli ïa nga ha ka comment. Bad lada phi kwah ban tip ïa ka jaka ba nga ai dawai ruh sngewbha sa phone ïa nga, namar ba nga sumar ïa kine ki jait jingpang jingshitom, kiba pang thied, kiba pang stroke, kiba tyrsain, kiba khluit ki kti ki kjat, nga sumar bad ïa kiwei kiwei jingshitom ruh nga ai dawai bad nga sumar. Te lada phi sngew donkam sngewbha sa kylli ïa nga, lane phi lah ban shu phone ïa nga ha une number, 69964237. 69964237. Sngewbha sa phone ïa nga ha une number lada phi sngew donkam. Te nga ngeit ba phi la sngewthuh, tang katne, khublei shibun.